Sibenta ban ai ka jingnang jingtip halor ka kamrep kamreng bat kumnuru ban kentiu ya kayo ka kot jong ki pai nong rep ka Them River district. Henne ka sngi nakaliang ka office jong ka district agriculture office kala pulong sno ni ka program ai jing hikai lane awareness program nakamta ki nong rep jong ka ne ka than. Hakani ka program la sakhi ya ka jing simenta ka bachit hem da ki pai nong rep jong ka ne ka than harangkat ka jing don langru do ba Watson Kharkrang wena ki samlarang ba ubaladon benta ka kam sakri pai ba batru kum vice president ka PDF state youth front. Lambat ki officer ka tenat agriculture ki bakentup yoba C Najer assistant director ka agriculture ka kong D Sotun assistant director jong ka agriculture uba D Lamar state resource person uba Lansio Semli lambat ki we ki rupa khmat jong ka ne ka than ki nongrap ba don hadi ka than ki badin po dadu om tasar ka jan umran ado umngen ba kontra tertep bat na suman ong pi ba sokumen dan sibun ka ba kumo pi ki nongrap yo benta Banwan hak ka training ba kade ka bentar ka babha namta ka jongpi ka ba pipinyo ka jing kai ka babiang nakini ka officer ki bawan ko katnat agriculture bakin ajing kai pi ba pintip kumno bantrap ki mardan ki jongpi I ka ba dikani ka training ka delang ba jong ka food security mission ka ba de ka we ka scheme jo ka sa government of India ka ba la launch terus nam arjanyo ka ban kentiu kumno ban primi ki mardan ki badai na du kau ukwa pati hui ki mardan bat na saman ang du apo ka ni ka district ka jongi apo di boy ngi sokumen sibun mengidan ka we ka department ko ni khot ka ICR bro kitem ka badai ka we ru na ki department ka ba IT kai ya pi ki nong rap kumno ban rap ki mardan ka jongpi bat habangi kan bat ki ya habade ki nong rap kadang ngi jing e wat hadin baki nong rap ki yo sibun ki training ki jing hikai kumno ban rap ki marap ki jongki ndai kadon pak kawi ki jing ka bam ki kindu na ki por kata tolong ba kim yo pan ya kador ka babiang haba ki jing thun ki la long meli de ki yo ka kador ka batat kata de ki jing ka ba khau pa kadon du ka jing ka ba ki nong rap jing ki kindu kata ka long ba kim yo ye ni ki sambai rap ki jongki ha ki por ka babiang teng bun ke sampai jongki kimio na po ka department teng di ha banit hit na po no yo na hat ka dor ka baram handai la ta keng da kaleng jo ka sarkar kan la ban penbiang ye ki sambai ka por babiang ba kinong rap kila ban hit ban penong kam ki kamut kam mirap ya sibun dan na kaleng ka jonga na so ban apir ru ka government jo ka migana ba de jo ka agriculture ban kin kampe kamba nam tai jong ki kinong rap badan pada ka than ke jongi hebra ko we ko kum juru ban kin yaram ya kin ban rap kila kananti kum no ban rap ki jing ba ki kendu bat akhni ka por nga aku be akan tambe ki officers ki badan ka benta ka bakrau ke jongki ha ka ban ai ke jing kai nam tai jong ki nong rap bat nga kemen ru sibun nga apil di ki bodo ki pai ba don hangni pindas ngap ha ba ya kijing kai ki jongki nama kam de tang ka lecture bikin ai ka theory jongki hendai kandon ka particle ka ban kai pi kumno ban ran bat hane ka por ngam kan bukitin bat hane ka por hi ngaso ban pemnai pi ba ya kane ka training haba de ki jongpi ki nongram la pli pai ba hune benta bat ki officers ki bawan nak prefer ba de agriculture kila ban si ki benta ka jongki ban penyat na program sekmat Habakren hakani ka program nakaliang uba Watson Kharkrang ulapun pawi ka jikmen ka bakrau banyo banyo don bentalang hakum kani ka program ai jing nang jiktip sekipai ba nong rep da ka babenrap bakum kani ka program kan la shisha ban ai mensim badru ban ai susu ya kita kilat jing hikai ya kipai nong rep kumno bakinang la ban penjanai ya ki kam rep jongki ki ban longru kum kilat ban kentiu ya kayo ka kot jongki hakui pat kaliang ka kuinai nong lado PDF committee kala penlong suno ni ka jingpukup burom ya uba Jason Sokmi Molong ubala job don burom hakani ka election MLA arja kapra kumjuru iki samla pule ki bala pas bah haka exam SSLC bat HSSLC ki badai nakani ka than hakani ka program lai don langru do uba Jason Sokmi Molong MLA ka Umsning constituency ubala shim ya ka benta ban sami ki kusnam ceki samla pule ki bala pas bah haka bala sakhiru dak officer jong kitna trekam sarkar ba peroper ki bakentup nadu ki executive engineer ka PWD ki officer naka basin development lambat ki we la pelak ka por tani ka sngi ba pio ba pin hikai pin sutho khamba namar ya kani ka district ki officer ki barim ki badon menta bar ki ban wanru ni dei balong kita ki bayajan ki patba
di jing Trishtam jong pi bagane ka district ke Sawandur kunne bangi di banyak jan bagi ba ke ke bangila balik bagi ba ni di banyak dikit jing don ngkar meli betimai London ngkar pi bagi ofisan pi ke ba ma sutro ma gani ka than di position ni ade ha garak karyang kadi besi so ba mani compare chigwi district kadi thoi kadi ka parang mga hotspot namita jing thong jing ni ke parang hai kibudon hangi ba makanang yai ka district squad ini bandon kata kajing sekolah ini bandon kata ke collective responsibility kajing ba khli la kajing pet lang iwe naka posh ko naka langkum ta ke district kan ya squad habar kilia dengan naikran bontan hadne ka singi congratulations itu kena kibla pas pamane kumbanga jukran naka por ba ka percaya menta la nong kam ke jinglang jing start boleh kuat ba the trace tom the minot bat nget yang hakawe ke singi pin sayo kai tau so ke jingjong ma ka pedeng jongpi kindon ki bakwa belong leader kidan ki ba belong officer kidan ba bandung ki professional field ki ba fair pada hakano pirung the minot the trace tom but along kita ki belong discipline nakaliang uba Jason Maulong habakran hakane ka program ula ai jing ro sikat de ki samla puli ki balapas ba hakane ka exam ka badang sudap hakaba ula konturu eki ba kidang de banang ye minot top hakajing puli ki ba khamsaneng khnang makin la sisa ban kiu hakalawe jongki walaupun pauru ya kajing sungu ka bakrau syakinong kitkam jong ka kuinai nong lado PDF committee ki bala simkhia ban chim ya simjam ban purkup burom yu kum UMLA batmai jong kaneka umsning constituency hakaba ula kularu ban chimkhia ban phaikmat syakijing sadien jong kaneka than baka constituency badru ban pun urlong ya gijing kular ki ba ula klei na ka benta ka bhagamiat jong ki pai ba kaneka than